की खूब और का बातें सी टीवी. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi Minwan Ramangi Hakerdop Ying Jongpi. Confederation of Khasi Jaintia and Garu people, Jongka East Jaintia Hills District, Klepen Pau Gajing Prashajur, Yagajing Tmu, Jongka MS Megatop Cement Company Private Limited, Bansengya Kakarkhana Dobilan, Baga Captive Power Plant, Hawaii Jer, Narpo East Jaintia Hills District. Hello Gajing Prasha FKJGP East Jaintia Hills, Kalana Shithi Ben Prasha Yagajing Tmu, Shu Dr. GH Chermang, MFS, Members K3, Kamigalaya State Pollution Control Board. Yagan ikan hon jangka FKJGP East Jaintia Hills District dalam khamat duba day hok sumer ubri president jangka district hai disana lang ki parat khon. Halo kani ke FKJGP Klepen Pauru ikajing persha ikajing thmu benti motion ku ke company thamai ke betip kum ke mega top cement bag public hearing kan long hagat pratrik mentau benai risau arajar phosau Hawaii Jer. Di negeri anjungi kasang i dap de gajing songkia hagajing ide bat ka jingwan kini ki karkhana dau bilat bala bun belai bah hakene ka jaka hakene ka than po district jongi bat ngi iba ke jingwan tu jongki kelong ke babu iga jingma halendat namar ba yo iba kaler kala jaklia bat kibru kum ki dang song snong hakene ka than ye kendu ya ki jing hakal yang ki umbam ki umdi na kajing don jong ni karkhana ke balong kajing penjat ke bakrau ha bangi pai chaga kawai na kilat ke ba kinong song snong jong ka thain ko district iju itre ha kajing dai bat udau yong yo i ba ka NGT kala simkhia na ka benta ban khang udau yong ke balong kemat ke bakta e ka jakpo jong kibru jong ka district hi bat jong ka thain hi jong ka state hi bro kawai handre sausi pat ba ka sarkar ya kini ki karkhana do bilat ka penslur na kapor bat kini ke jing penslur ke jongka ke long ke badan ke egres chalendat bangi thrais new ru ba kade ke jing sala jong ki politicians haba kini ki karkhana do bilat ki bawan tu sepo ke district ke jongi akitan ilka napo ni sngau ban ong managalian juga sangi persya juri kene bat ni khmilen tiru ba kipat ba nang sonong jong kathan elka narpo kin kendet benreu no bani sim benta nang benta ban persya hagane ka khat pratrik hagane ka sni public hearing khnang ba ka jing persya jong kisang bahalang kan ye rengkat ba rupai ba khnang ba kan long ka bajok nyo i ba ki khat khana kala dan ta hadu pratli chi than jongi balong existing mo la dap seng lepa hanrei ila ban ong ba kene ka mekha top ka bamanta ngi nge skam bakirang ba snong ru ke he snong jang to ka than rangkat bar ki pai ba kin snau khie kan ne namar ba lada kumni ailat kan bu jingma ya ka than bat ya ka state ibro ko mo kumala penbena da ka MSPCB bakan don ka hearing te ngi kum ka sang ngi snau khie kan ne ngi pen pau ka jing pasha bat ngi kendu member secretary bat ngi skam ru hoi kin sedan ki pekerjaan kin sedan ki persya hari ngi kum kesang ngi penpau ke jing sengau persya namar ka kanbu ke jing ta ka memoriang ke haba tanggi ne bala dan leparu ngila i lupai ke jing jot te ngi nge skam kumang ong menne ba yinjing da gawai kasur thnang ba ke jing persya kalong ke bajok bat ngi khmi lenti ba ki nong elam snong ki nong elam elaka bat ki pai ba jong ka than ki ba sengau khie ke ne kin mi syakmat bat persya nang ba kata ke hearing bat kumbangila tho chau members sekretari bat nagaliang jo office ru kan simkhia ban pendam no igene hearing nang ba kathan jongi kandam jat klai kumala jat igene ki por ngi ki sekilat pathai ku bor kela don kisang ki persya kum ka KSU kibai ru kisang bat mentang yo iba kene ke jing persya kam ni la ban ong kade ka sur jong upai ba namar ba ni kum kisang ru ni ngap ka sur jong upai ba bat ni khmi lenti ba kane jing persya kan long ka ba seiso namar ki babun kisang ru pen pau gi sokia halar bene ka banta ni pen pau gi persya hoi la de kamla ban long ka bajok hadrai tang bangin peti
Syaka percaya bangidon ke jing sengau kia kata ke syong ha kinong sosnong di bubun namar ka mau ngi emah ke demokrasi haga ris sampai ba bat lada kipat ba kim ya teli tene liang kesan ngidon tang ko ban ong ba kipat ba cisen kesi lada kim kendit ban riuno kin sai kendu ya ki jing ha namar ke meriang kedai ke kemi mo ke jongi ke bangi syong isa bangi dai ban sumarlabnya ke meriang om ban supenjat kai ya barok ki badan namar ba ka jing klong ya umau shun lene ka jing sangi karkhana do bilot ka phare hadu kata-kata namar ka penjot nadu na try nadu ki klau hadu ki mau kala long kumba sei ki snare jong ga mai meriang te kan ne kalong ka jing masisha ni nagliang sang is ngotang kata ki ban sakta ki dei ki banta jong kato ka wa ejar bat kito ki snang ba marjan kum ka thang sky bat kunta tata bat ki banta jong ka narpo hi bro ko Nasno teman sikit deh bagi wan ane ban sengap. Marbun sin ngi bahagi pegor ba kebun ki jing penok surum senang. Klem ka jing sto nang klem ka jing tip syai ka subject nene ka phang. Mentan sepang astunat bahagi bagi wan ane ki ai isti ki pancing pensyai. Ngali wan pensyai ki hakan ni kum hakan ni ka kes balang menta kami ka top iya kami ka top kila apply ya environment clearance. Takat kum di ai kene ka kada ka project ka ngat hapok kategori A. Apakah ngat hapok kategori A kamu kerja nyapo MOF Ministry of Environment and Forest. Takat kum kendon benda hapok AI kila yo ya term of reference. Anda kila yo term of reference kamamud hapok AI kala de kam ram jungi ban penjat de public hearing. Penjat public hearing lo rangkat bagi jeng trailer bagi office jong deputy commissioner hagan ka case kepada ga East Zentia Hills. Tak kum ki kendon dan ki guidelines ki badai ban pay ngila botik ngila ai ko menta ka jendak leh ko sngi ngila pentip ki bor district hapo is Zentia Hills tingin panlong ikini ka prada de antrai menta kidang beso tho bakla ba le se langba kini ngi ai no yika ka CTE le ni ka CTO em kam pak long uta namari ka CTE le consent to operate ngimla ban ai claim ka environment clearance bad hang ni ro hakan ni ngimdan benta ai hak ba pen kesan ni ban du jing kermen yiki nong apply Hangi mangi office jongi bat deputy commissioner office ke kamram jongi kada be penjal jika public hearing ki ke ba ada jing tho ngin haban bu ki ke ba ada jing kran ngin haban record di minutes bat ke ba ya hakatu ko pon ngi de ban ring video anda ngering video yaknya par khoi ni perlum ni ban phai ba de sapo MOF nama ka kungi kandan nodo ko sngi bagi yo ikitu ki EIA na ki project proponent hapo anyo sngi ngi de ban bu ye ka sngi ka tarik lano ngimla ban yai plai nama ka dega ka rules and guidelines hadin nang tai gini ber khoi ni de ban pande hapo asa kosan sngi tangi ha ban bu de kita bangi ngi ha hapo MOF tanang ta andengi la aisa tai phitip ha ki sing public hearing ha ka ni environment clearance ka dan ka screening ka scoping public consultation mentang ngin ha public consultation kepada ke stage ke balai hadin nang ni ngin poi ki dokumen skat ki badai ki complain ki support pino ki badai phang ka phang jong ka ni ka public hearing ki ha ban pen poi po MOF ka final call le ni ka bakadu ban a le nyamai ka syong bat ka MOF ni ngim don bentai elu apa kan besai kedar bae gini ngim don bentai elu ka bentai jong kan ban tang anda tidak ada bio ya ka environment clearance ki lala ban apply ya ka consent to establish consent to operate tang ka badi gini kan environment clearance so authority ka ba ai ki ha ban submit di 6 monthly compliance support authority kita ki dapat monitor ya gini ka gini kat kum condition ba ai ha ka environment clearance nama kita di specific condition kita di general condition ngi pa be purely tang na ka phang jong ga era bat ka wat ai dan gi ino ki violation ni ki pen khain ngi ya ka karanti ba dai ban ya ada lah dalam tak orang bamangi impact kita ke pollution haka mining ke don ke IBM ke approve ki mining plan jong limestone kidan ki closure plan kidan kidan tu kamlang ke ba sengotanat dan kena betangin nama kuat ban besar ni ba kadai ke collective effort nama rok kidan nama kadai ke mining hapai mining kadai ke isi hapai balai hapai tinggal ngi hapai kat bangilan tanggal apa saya ki ni tak kira sengau ni tengah saya wan kat paratik saya pai kelang no court order ba pasang ngim la leni la daga no force major ni gijing jia ki disaster gini kita subuh ko mentala predict ba kandan ka sa kulon leni kandan ko bakumta gini gisngi
hakum gini gipang deputy commissioner idon juga borman postpone di ban concern ga han rai da kalau baru khot ke biang gini dong hadong dalam dak korodor ini na sangi